Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Naka batisi TV ngiwan rashapi yekimat kimat menta kacan mit kashpotri Naiwieng alasapusan. Ngini sedang shwari kimat Khubor naka Jylla. Uba happy dong jungai ulapha daga jingtho show Deputy Commissioner jongka East Jante Hills District. Ban ujuar halo ka jingjur shaba palat ka jingmi upumpum bat ka jingbam dan kilinti yakjat hasilenter ka surong ba National Highway 6 nadu jowai shadu rata chera. Kakasi Students Union Maupram Circle haka Pyrthei Naiwieng azapusan. Kalapun Khubor daka 11th Mat Chaprang Achievers Award arajar apusan. Yegi kena school but yeki samla puli kibala pas bha hagi kerdan bapher. Hagani ngi MLA jongka West Kylleng constituency ba polling do ulalong kum ukong san ringkat kajing sakilang jong president ka KSU central body usamla lambok starwell marngar kum sumbut kong san nalor kinong kitkam ka KSU Maupram berkiwei kibla syakot ngobha. Shwaban sedang kilimpung yalekai kriket kumba julong manlau snem. Ka Kylleng Cricket Association kala sedang ya ka jing register ya ki shispa san pulangut kirang yalekai jong ki nyau pautli ki club yalekai cricket bapher hadin baladep ban Kylleng ki club ha ka nyau tering Naiwieng atapusan. Kaseng HYDC East Jante Hills District kala let ban ajing kershan ya kaseng kinongnya berkitrai trok ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association ha ka jing ki jongki ka ba kila pelong hamaurang keneng. Haga kerwa Khubor lingba ka video President jongka HYDC East Jante Hills ulaong ba ka East Jante Hills kibabuon kide ki driver trok but kibabuon kide ki brio ki baduk kiba imjakpo na ki trong kumta ulaong ba ka HYDC kanya snok tilang but ka MCTODA ban penbor ya ka sarkar bakan penurlong no ya ka jingdawa jongki but bandawa ru but day ben pelat no yo President jongka MCTODA uba moslandar marngar. Ulat ke Jylla CH Vijay Shankar ulangu uladam krup hakmat umau benar belah Naiwieng da ka seng khasi kemi hajan duan dupan ha ulum sopet beneng. Ha ka sengi ublei ka kendai tri Naiwieng azapusan la Naiwieng hadu sau pautli AA ki mau benar da ki jili berkitnat trekam jong ka seng khasi bat seng rai. Ka North Eastern Hill University Students Union kumjuru bat ka Khasi Students Union nihu unit kilat ho show menteri ketnat puli puthi jong sarkar pedeng pan penpau ya ka jing persha jongki ya ka jing thmu ban pelong ya ka jingalang bashis pak nai pulai jong ka executive council jong ka nihu hanong ba New Delhi ya ka ban penya the vice chancellor u professor PS Shukla. Ka Khasi Students Union Bengaluru unit kalat ho show menteri rong ba ka Jylla Konrad kong ka sangma lingba u James P. Sangma menpensngau halo ki South Likimat ki berenkam hakmat na ka benta ka jingmento jong ki nong Meghalaya ki basong ki basa hanong ba Bengaluru bat ha ka Jylla Karnataka hi borok away. Kaseng samla maulai pelun balalam kemat do President uba Samuel Biam rengkat ka jingat relang bat ki seng samla ki beren hapo ka jeli jong ka snong maulai. Ha ka Pyrthei Naiwieng azapusan klapen khu iki jaka satjan bat telong ha ka snong mau konro ha kan ton masar Put Muri, Hanong Pedeng, Selai Kerja, Jayur bat Nong Kwar. Kaseng samla maulai pelun, Shen Kasaraki, ya ka jingdap arposnem, ha ka jingnya identiti bersyakri, ya kisnong kitau, ha kisnong ki berang hap, hapo ka jeli jok kisnong maulai. U President jong kaseng samla, uba Samuel Biam, ula pentip, ba ka jingrakhe, ansapli perda, ha ka khat Pyrthei unok arza pesan. Kum shibenta ban ken maburom ya kesengi kha ka bashis pa san posnam jong Sardar Vallabhbhai Patel ubala tipru kumudi Iron Man of India na Kylleng ka Directorate of Sport and Youth Affairs Meghalaya ha ka jingas nok tilang bat ka Mai Bharat Meghalaya lemba ka kunhun NSS kala pelong da ka jingya ketat ka bala tip kum ka Unity March ka bala sedang naduk ka indoor stadium nang kedai bat penkut hadu ha pelau jong ka Ripoy College. Ulum tengkong ha ka sengi ublei ka kendai tri Naiwieng azapusan ula sawa de kisur jingwa yaro ya ublei nado ka por mestep ha ka jingle niam jong ka mas bakhut bat ha ka no phai sengi da ka jinga shimbenta jong ki pau hajar ngut ki pai riu ngai Catholic na ki parish prepare jong ka Jylla niam ba Kylleng ha ka procession Eucharist ka bala long shisin shisnam. Benta patnya phai Khubor nak lengki benta jong kari.
Amit Shah ubade menteri trong sarkar Pedeng ubakmi ya katanat kampo yeng berkooperation ulapli patba ya ka cooperation kum araja apusan ha ka international conference trong ka urban cooperative credit sector kabalalong ha Vigyan Bhawan New Delhi ha ka singin ko menteri katanat yadari trong ka sarkar Pedeng Rajnath Singh unsa shong perkhat kam halor ki khandriu tali ki defense public sector undertaking ha New Delhi ha ka singin ko Umitrong ba ka Jylla Tamil Nadu MK Stalin hakasingin kong ulapli patba ya ka arpusan an bucholai Senior Citizens Recreation and Resource Center Kylleng jongka Tiruchirappalli district Unoyalam jongka BJP Dilip Ghosh hakasingin kong ulatakranting ya ka sarkar West Bengal hadin baki pulit kila yo ban kurup hadu shispa sanpau ki bom ha Murshidabad district pat ha ka jogpor ulakno ba ka jinglap yakini ki bom kidai kidak kishin ki ba ka shongsuk shongsan ha ka Jylla klanang hiar arsu uhasin uba ki pulit ki thong pisa ban ai kusnam sanpau hajar tingka kat ki ba a jingtip shapang jong ula sha siat yap ha ka jingther kuli bar ki pulit ha ka than kapupur jongka hapur district ha ka Jylla Uttar Pradesh ka Liengsun Spice Jet flight ka bami na Mumbai ban le Kolkata kala hab ban hiar khandau kriki na ka daw ka jingthut jong ka way na ki engine la ong ki bor panya jong ka Liengsun Kolkata haw kru Khubor bala pinmi da ka airline ha ka sinin kong kala pentip ba kam shim la don ka nu ka jingja ka basngosi yakinong le jinglen bat yakinong trei ki bran hapo ka Liengsun san ngut git khot jong ka way ka long yeng kila hab hashen haba ka tunum jong ki ka barim kala hab Hakathan Diara kabahap hapo ka Danapur Assembly Constituency Hapatana District jong Jylla Bihar ka Khubor na kipulit kalait hu ba ka ni ka jingja basngosi kala ja hakashnong Manas Naya Panapur Saupuar Pati hakamit jong simple hakasin ka baningkong jong gani ka ayom kanong ba Srinagar kalamad ya ka jingkriat ka bahar hadu minus 0.1 degrees Celsius ka Meteorological Department kala pentip ba kane kandai ru kasin ka beningkong hagani ka ayom shwaman sedang ka ayom telang ba ka jingkriat Srinagar kan herba kanong ba Delhi kala mat biang ya ka jingjabo jong kala air hadin ka jingtap ulu yong haiki benta jong kani kanong ba jong kari bat hakinong ba marjan bat ka Delhi ni pa ba mta shi Khubor na kalingkiri ka Pyrthei Kishipai kari Israel kila shimti na ka Red Cross Gaza ya ka med jong ushipai kari Hadar Golden hakaba ya ka med jong labat da ka sengle no Hamas la khatwe snam la pentip ka office jong mitrang ba do kari Israel ka office jong mitrang ba do kala ong ba ya ka med badang sa jong Hadar Golden ansapa sha National Forensic Institute ka badon ha Tel Aviv na ka bentapan pentikina menteri katnat kambari jong ka Egypt Badir Abdelati bad menteri rang ba'du jong kari Qatar Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman bin Jassim Al Thani kila menjur banyak kunting na kabenta ban penne ya ka jingsange asiat ha Gaza Strip kaseng le no huthi kala berngam ban siat biang da ki namding bad ki drone persat ya ka Israel la da ka jingsange asiat kala ban shukut no la pen pau ka ni kaseng le no ha ka shithi bala pha shaka seng le no Hamas Kajing kedu jong ke President Draupadi Murmu batu President jong kari Angola Ujao Manuel Gonçalves Lorengo haka sengi ublay kila menjur banya trailang rengkat na ka benta ban pinklan shu ya ka jingadai hapren kini ki atli kiri haki bapun kiliang kawai ka lieng kwai do kha jong kari China kalangam jillob haki benta ba shathi jong ka duriau ha South Korea haka sengi kong haka ba khandai ngot ki briu kila yam Naki katwengut kibriu kibaran hapo kani kalim argut kila yop men pelayem da ka weke chat kit mar ka bayai lingba najan chong kani kalim kat ba khandai ngut kabai pat kidang char ngai haka jinga pin ibor hapdeng ka Bangladesh Nationalist Party we khot ulaya pat khat prangut kabai pat kala mensaw hadin ba kunhun ka bala yo tiket bat ka wei pat ka kunhun ka bala sha pendu tiket ha Kylleng ki district jongkari la pentip kila patai Khubor jongkani kari haka singin kong Menteri Kena Sarkar Pedeng ubakmi yakatnan External Affairs Upabitra Margarita hagasi ublay ulam mikmat yakari India haga jingalang plie yaka Rodrigo Paz Pereira President ka Bolivia ulapen pau bakari jong kanang nyai pen klan shushu yaka jingadai barka New Delhi hagi kampen roy hapdeng diki atli kiri tikitu kilong Khubor hakimat kimat matasin kuble You can be laid back,
and yet never be late. While others value money, Jets 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.